Da ki spah ngut ki nongtrei ASHA jong ka district Ri Bhoi hapoh ka lama jong ka Ri Bhoi District ASHA Association ha ka 16 tarik u Naiwieng 2023 ki la mih ban ïaid paidbah ban dawa ïa ka hok na ka sorkar jylla ba ka dei ban kyntiew noh mardor ïa ka bainong jong ki namar kim lah shuh ban kyrshan ïa la ki ïing ki sem ha ka jingsiew kaba rit kumba ju long man la ka por. Ïa kane ka jingïaid paidbah la sdang shuwa da ka jingïalang ha ka madan ha Pahamsyiem bad la ïaid paidbah pat shaduh ka phyllaw jong ka ophis u Deputy Commissioner. La sakhi ba ha kane ka jingmih ki nongtrei ASHA ka district Ri Bhoi ban pynjur ïa ka jingdawa ba la rah da ki nongtrei ASHA jong ka jylla Meghalaya. La ai jingkyrshan ruh da ki seng bapher bapher bad ki riew paidbah ha kaba la don ruh na pdeng ki nongtrei ASHA kiba la ïalam lang ïa la ki khun rit ban mih ban dawa ïa ka hok ha kane ka jingïaid paidbah. Ha kane ka sngi la ïashim bynta lang ruh da i Kong Mirajun Myrsing, President ka Meghalaya ASHA Workers Union bad kiwei kiwei. Haba kren ïa kane ka jingïalang i Kong Mirajun Myrsing bad i Tildarika Wardkhar ki la kynthoh tyngeh ïa ka jingkren rlaplah jong ka Myntri ka tnat ka koit ka khiah i Dr. Ampareen Lyngdoh iba la kam ba ka sorkar jylla ka ai ka jingsiew kaba heh bad kaba biang sha ki nongtrei ASHA. Ha kaba kane ka Myntri sorkar ka la kren ruh ha ki lad pathai khubor da kaba kyntait ïa ka jingkam jong ki nongtrei ASHA ba ki ïoh bainong tang 66 tyngka shi sngi. Kine ki nongïalam ki la kynthoh tyngeh ruh halor ka jingkam jong i Dr. Ampareen Lyngdoh da kaba ong ba don ki nongtrei ASHA kiba ïoh ïa ka jingsiew kaba heh kaba long 18,000 tyngka na ka bynta 6 bnai. Bad kiba bun ki nongtrei ASHA ki ïoh 28,000 bad 32,000 tyngka. Ha kaba na ka liang ki nongïalam jong ka seng ki nongtrei ASHA ki la byrngem ruh ban sei paidbah ïa ki sakhi halor ka jingsiew ba ki ïoh na ka sorkar jylla haduh kine ki sngi. Da kaba bynrap ruh ba lada ki ïoh katne ka jingsiew kaba la kot kum ka tulop jong ki MLA, i Dr. Ampareen ruh i la dei ban ïehnoh ïa ka kam MLA bad i dei ban wan trei noh kum ki ASHA. Kine ki nongïalam ki la kynthoh ruh ba ha ka jingïakynduh ïa i Dr. Ampareen Lyngdoh ban ïakren ïa ki jingeh bad jingdonkam jong ki nongtrei ASHA, i la kular ban leit rah ïa kine baroh sha ka miej jong u Myntri Rangbah ka jylla. Hynrei kaba lyngngoh pat ka long ban ïohi ba ka jingkren tohmet jong i Dr. Ampareen Lyngdoh ïa ki nongtrei ASHA da kaba shu kren ïa kiei kiei kiba shukor. Kumta ki nongtrei ASHA ki la rai ban pynjur ïa ka jingïakhih bad ban sangeh treikam ha ka jylla baroh kawei katba ka sorkar jylla hi ka dang leh mynthi ban pynurlong ïa ki jingdawa jong ki. Ym tang ban shu thynñian ïa ki kam ki jam ki nongtrei ASHA hynrei ban phai khmat mardor ruh ïa ki jingdonkam jong ki. Ki ASHA ki dei ki nongtrei mon sngewbha naduh ba sdang. Ngi pdiang ïa kata ha ka por ba sdang ha u 2005 2006 ïa ki ASHA ki khot shisha ban trei mon sngewbha. Hynrei ma i ong phi don ka circular kaba la ïateh. Don ki ASHA ba ïoh ban ïathoh circular ha ka por ba phi join ïa ka kam ASHA. Nga sngew ban ong ïa i Health Minister jong ngi, sa ïa baroh ki circular jong ki ASHA ba ki ïasoi bad phi ba ki kloi ban trei ïa ka kam ASHA kum ki nongtrei mon sngewbha haduh ba kut ka jingim. Nga sngew ban ong na ka liang jong nga ngam pat ïoh ïa kata ka circular kaba ngan ïa sign lane ban ïasoi ban ong ba ngi ki ASHA ngin ïai trei haduh ka sngi ka jingïap kum ki nongtrei mon sngewbha. Ha kaba ma i la kren kput shisha ïa ki ASHA ki jong ngi. Lada ma i i nang ban kren ka ktien, nga tharai ki ASHA jong ngi kin jem ka dohnud. Hynrei ka ktien kaba i kren ka da pynmong haduh katta katta. Bad i shu khot ïa ki ASHA i ong, lada phi kwah ban ïakren bad nga, wan. Nga kloi ban ïakren bad phi. Ka mut kan dei tang lada ka jingkwah ka jong i in kloi ban ïakren. Na ka liang jong i nga sngew ban ong ba im kwah satia tdot ban ïakren bad ki ASHA. Nga sngew ban ong ba na ka liang jong ka Meghalaya ASHA Workers Union hi, katba ka Health Minister jong i kam pat kwah ban ïakren bad ngi, da lei lei ka Meghalaya ASHA Workers Union kan ym kwah syndon ban ïakren bad ngi. Lada phi kwah ïa ka Meghalaya ASHA Workers Union ba kan ïakren bad phi, khot ha ka rukom ba dei ïa ka Meghalaya ASHA Workers Union. Ka ruh ka kloi ban wan ïakren bad phi. Ngan phai sha ka jingkren ka jong i. Kaba ma i da kynthoh pyrshah mynnin i ong ha Ri Bhoi District ki ASHA jong ka Bhoirymbong ki ïoh haduh 38,000 tyngka ka incentive. Kaei kaba na ka liang jong nga, ka Meghalaya ASHA Workers Union ngi don ka evidence. Lyngba da u ASHA First uba ki siew ïa ka monthly incentive jong ki ASHA, ngi don ïa ka evidence. Bym don ka ASHA kaba ïoh 38,000, 28,000. Katkum ka jingong jong i. Ma i ong 6 bnai ki ASHA ki ïoh 18,000. Lada 6 bnai ASHA ngi ïoh 18,000, Divide ma phi 18,000 by hynriew. Mih katno? Mih katno? Kan mih tang da ki 3,000 tam. Kam pat dei ka hynriew lane ka 7,000. Bad ha jingshisha katkum ka jingpyrkhat jong nga, ka health minister jong ngi ka dei ka kynthei. Kan sngewthuh ïa ka jingeh jong ki ASHA kiba dei ki paralok kynthei. Bad kumjuh ruh ba ka dei ka Khasi nga tharai kan sngewthuh ba ngin ïakren da ka ktien Khasi. Namar ha ka por kaba ngi rong, ha ka por kaba ngi rong ban ïakren hapoh Secretariat, ngi ïakren beit da ka ktien Khasi. Ngi ong madam, pynkiew ïa ka jingsiew jong ki ASHA ïa ka fixed incentive napoh jong ka state government. Hynrei ma i i jer ïa ki incentive kiba ki ASHA ki ïoh napoh ka NHM. Ngi pan na ka state government, ym dei na ka NHM. Nga sngewsih ban ïohi ba ka health minister Khasi jong ngi ka khlem sngewthuh ïa ka ktien Khasi kaba ngi ïakren. Katba kaba nga sngew lyngngoh, kaba nga sngew lyngngoh ka long ba nga ïohi ha ki news ka mih na Shillong ban leit sha Delhi ban support kumno ban pynrung ïa ka ktien Khasi hapoh ka khyndiat kaba phra. Katba nga poi shapoh Meghalaya, shapoh jylla la jong pat de para ba ïasem jaiñ kyrshah arliang i khlem sngewthuh ïa ka ktien kaba ma ngi ngi kren. Nga sngew ban ong ba health minister ba don burom jong ngi, phin sngewbha ban sngewthuh ïa ka ktien kaba ngi ïakren bad phi. Ka jingpan jong ka Meghalaya ASHA Workers Union ka dei beit lyngba na ka state government, ym dei na ka NHM. Phi ñiew halor ki incentive ba ki ASHA ki trei. Phi ong ki ASHA ki la ïoh bun ïa ki incentive bad ki dawa palat ïa ka bor kaba ma ngi ngi lah ban ai. Nga sngew ban ong ba ki ASHA ki khlem dawa na ka pla jong i health minister. I khlem dawa na ka pla jong i health minister, hynrei ngi dawa na ka state government ka jong i. Namar nga sngew kumba ka sorkar mynta kan dei beit tang ka jong shimet ka jong i health minister, kam dei shuh ka sorkar jong ba bun balang. Namar i ong nga khot ïa ki ASHA naduh ba sdang ba phin wan trei ïa ka kam kum ki nongtrei Monsngewbha. Hynrei nga sngew ban ong map ïa nga madam, na ka liang jong phi phi khlem khot ïa nga ban wan trei Monsngewbha. I ong ïa ngi ba ai lad ïa nga ba ngan ïakynduh shuwa ïa u CM ba ngan kren ïa ka jingeh ka jong phi. Bad hadien kata ngan sa ai ka jubab. Kaei kaba ngi ïohi hadien ka jingïakynduh jong ngi bad u CM? I khlem ai kano kano ka assurance. Hynrei ka ktien kaba i kren ïa ki ASHA ka long kaba da pynmong bad pynkthang haduh katta katta. Ngan da sngap ïa ki jingkren jong i ba i brief hapoh ki news ki media ka long la long thik kum ka wait prat ñiut ka jingkren jong i ki ASHA. Bad ïa ki ASHA hi na ka liang jong i pynlong tang kum ki dustbin. Ha kaba ma i i thep lut ïa baroh ki jaboh jabain ba ki ASHA ki hap ban kit, ki hap ban trei.